tip ka ka jing don kam ka khmat jongi pat kum ki samla pat kum ka balang woi pastor woi ka balang haki program youth week kensan ulapan kre ita jingkeli ibalingkot bat ula ais si pau teli ki sopan bagi samla kin pendap bat ula ong bapin pendap ikini ke jubab ikini ke jingkeli dau kulam ke jingkeli ke baong. What is the greatest need in life? Ka ke jing don kam ka bakrau ta ma ke jing im jompi pat ki samla kata ke jing seng klem poi perkat ki yo kita ka kot leng kedop ka keti kilas dang ban sayu kulom ban kilas dang ban pendap bat naki ban riu pau nyu pau ngut ki samla ki bawan jing seng youth week tau pastor songkai bat ngau ong ngas ngau kendit ban yo batang lai ngut lene sau ngut ki samla ki batho number 1 ublei ha ka jing im jonga san ngot ki samla ki badan kata ka jing seng kila tho pan stet ka baning kong ngakwa ka kam ka babiang ngakwa ka jing nang jing start ka babiang ngakwa ka kali ka remdor ngakwa ka ying ka ba itenat ngakwa ka samla ka babriu ngakwa ka ni ngakwa ka tai anda gila poi sa number pra number kendai ki kendit threat blaklet ika kerteng ublei bat kimla banai overwriting na malatho du kulam